kyrsah ïa u Cristiano Ronaldo ba shen ba un shu shong thait noh na ka kam ïalehkai football. Hello paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel na ka por sha ka por. U Cristiano Ronaldo uba la jan kynjoh mynta sha ka 40 snem bad u la long ruh uwei u rangïalehkai uba kynsai tam jong ka ri Portugal, kumjuh ruh jong ka club Real Madrid bad phi ïa tip ruh mynta ba u don ha ka club Al Nassr. Hynrei wat la da ka rta jong u ka la kham rangbah ruh, lada ngin peit pat ïa ka jingïalehkai jong u ka dang long kaba itynnat, kam pat da ïapher satia hi ruh, namar ba u dang ïai bteng ban thep gol ha man ki jingïalehkai ha kane ka club kaba u don mynta. Bad kaba sngewsih pat ka long ba u Cristiano Ronaldo u la pynpaw ha ki lad pathai khubor bapher bapher da kaba ong, nga dang sngewtynnat ban ïalehkai football bad kawei pat nga sngewthuh ba ngam don bor shuh ban mih madan. Shuh shuh u la ong, kaba kongsan tam ka long ba ngam kwah shuh ïa ki nongkyrshan jong nga ba kin kheiñ ïa nga kum uta u rangïalehkai uba tbit tam bad ba ngan sa ïoh ruh ïa ki khusnam bapher bapher. Hynrei ha ka jingim jong nga shimet mynta, kaba kongsan tam ka long tang ban pynsngewtynnat ïalade bad ban long ruh ka jingmyntoi ïa ka club bad ïa ka kynhun ïalehkai ri jong nga ruh kumjuh. Hooid, nga la kut jingmut ba ngan pynkut noh ïa ka jingïalehkai jong nga ha kane ka club kaba nga don mynta, lada kiba halor ki dang ïashah ba ngan don hangne. Hynrei na ka liang u Cristiano Ronaldo haduh kine ki sngi ba mynta um pat pyntip satia bad um pat ai khubor satia hi ruh ba ha uno u snem lane ha kano ka rta jong u un sa shong thait noh na ka kam ïalehkai football. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video kiban sa wan. Khublei shihajar nguh.